Hakanok pai sengi jong sau tarik Risa arja arpusau Shillong Mail uloyok pedang ya video galarinya ki Khynnah red kentai bat senrang ki badang ya Risa kan ho ya wave Khynnah red ubalapan ia ka sub Pynshad Circus ring ka baudan. Hagi teki video layu i bauteu Heprit Pynshad ya ka Circus ring lakum ubadan jing tibet bah ha ka baula Pynshad Syngkai rendang bat terpengru kumju. Habawat banyak sepang kita ki video lesam balaring yaki HaLa school ke Umladkhur government lower primary school ha West Janda Hills district. Utai Khynnah udah badang hinyau Snem karta baru kerteng yen tre pakenten ubadang pulia kelas 1. Kynta la yok banyak keren bat kakong HaLa manner ka headmistress jong ketika school ka boleh tu bakum ke school kadang syoi i haki kendet segi baladam. Na padang kita Atiar elek kai kala ai ketika circus ring bat utiu Heprit ulasem bat Pynshad ya ka lakum ubat tibet bah bat penyapnya ya ki para Khynnah school ki belai Risa haba pej ba Pynshad ya ka. Kakong HaLa kala ong bau yen tre Pynshad selamai ketika circus ring kumba Shiteng kentai bat kala pak sanget no na marketing ya ulap thai. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.